Nyngkong sha ma ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa ka video jong nga. Mynta ka sngi nga don hangne ka dong kaba khot ka Lum Thangding, kaba don hapoh ka shnong Laitlyngkot. Ka jingwan jong nga hangne ka shnong ka long ba ngan ïoh ban leit kynduh ïa uwei u hybrid uba dang 10 snem ka rta. Bad une u hybrid u la hap ban pynbiang ha ïing ha sem, u la hap ban rah ïa ka lyngkor kaba khia na ka daw ba ka kmie jong u ka la thiah pang la 2 snem 3 snem. Te dei na kata ka daw mynta nga ngan leit ban ïakynduh mo bad ban ïasngew da la ka jong ka shkor ïa kaei ka jingeh kaba ïakynduh ha ka jingim jong ki. Tang jong nga dei ba la Sugan Kharakor, nga sah ne Lum Thangding. Te nga don tang da uwei u khun dei 10 snem. Te mynta nga la thih pang la 2 snem shu thih shu thih. Te hap bylla kan u da u khun. Nina tu ba nga hap kali tang 1 snem 2 snem. La pang biang, la khlem nang sha i ban leit jylleit. Hap bang se kan ba u khun ne hap phah bylla balang, tang ban ïoh bam, tang ban ïoh thied khaw. Hap pynpep skul. Nga tip hi ba ka aiñ sorkar hi kam phuh hi ruh ïa i ba 10 snem ban pynpep skul khun. Hynrei bang se hi tang ba ban ïoh jia. Bang se hap phah bylla balang. Mynta ruh dang wan bylla balang. Ban wan shet ban tiew ban pynbiang ba men wan dih ïa nga kmie ha ïing. Khreh leit phi na ïing ruh. Hap pynbiang bam pynbiang dih shuwa ïa kmie. Ban shet ban tiew ban khlieng ban sait. Shu bylla kan. Kumno snem ne i khun jong phi? 10. 10 snem mynta? Oh. Kyrteng mano i kit? Kitei Skhem Kharakor. Kitei Skhem Kharakor mo? Wan ka sngi leit ap balang? Leit ap balang. Te ha ïing ha sem pat mano ba hap ban shet ban tiew dei ne hi? Ban shet ban tiew hap shet hi, mynstep. Mynstep la khie pli tang ba shu don bok ba la wan ai um briew ha phyllaw. Oh, mynta ki wan ai um ïa phyllaw. Ha phyllaw. Shu lait ka tong um pli kan. Bad shet, bad tiew, bad khlieng, bad sait, bad bylla. Balei phi shu thiah kumne, ka jia aïu ïa phi? Phi lah ban ïathuh ïa ngi? Ba naduh ba hap kali mynshuwa. Te la phah sumar la sah ha civil. Ar taïew. La snem aïu ba phi hap kali? 2010. 2010? Ha. Te na ti la shait phi la nang leit bylla tang ban kit than ruh. Nang ke. Mla. Te la nga la pang. Te jingdon nga mei. Ngi pyndap ngi pynbiang hi phi. Te na ti u jingdon une tang 2 snem. Hato ka por ke? Oh. Ndam, nadien mynta pat da khlad nga mei pat. Ni ki ba ha ïing ba ha sem ki mla shu. Pli bani pynbiang la bun ki por la bun ki snem ki la shu ïa peit kumti kin. Man ka sngi ban ïarap kum dei ba suk mo ko? Ym dei kaba suk. Pli ha para baduk. Para baduk. Ym dei ba ïa rus pat. Pli ne bylla ne don peit ne. Ti la ka jong ki khun. Ïa pyndap pynbiang la ka jong ki khun. Ong rim ban se mynta ban phah leit bylla ïa i khun jong phi mo? Bang se hap phah leit bylla. Tang ban ïoh jia. Tang ban ïoh jia mo? Tang ban ïoh jia. Nda wan phi mynta ruh shu ban shet. 10 snem i nang se ban shet ban tiew ban aïu? Hap bang se tang ba i tu ba. Hybrid? Ki, ba ki mo? Ai hybrid ki mo? Phi nang ban shet? Phi nang ban shet? Shet mynshet phi nang? Mynstep phi la ïoh mynstep? Phi trei kam. Trei kam phi mynstep? Phi sait jaiñ, phi nang sait jaiñ? Sait jaiñ beit. Ka tiar ruh. Baroh ki kam ïing phi trei ma phi? Ïa i mei jong phi, phi lah ban ïarap bad ba i leit pynkhana? Phi ïarap lang phi. Ni to U Blei un kyrkhu ïa phi mo ha Brit. Mo. Ta mei suk suk ei pat ka jingïaid ba phi kynduh ka jingim. Ka jingjar. Jar ba ju shem kumta. Tang khie ruh ym lah. Tang leit ruh ym lah. Khun pli ba dang 10 snem u hap ban pynbiang kmie. Tang ba ïoh tang u khaw. Ym don hi reng ei ei. Lei tang ka jingïarap hi kiba. Ei kong, ngan ïa u mai phi. Te phi buh noh ka jingkyrpad ïa ki paidbah kein ba kin ïarap noh ïa phi. Nga buh tang ka jingkyrpad kein ba kin ïasuk suk ïalem. Namar ha ka jingshem jong nga kum une u khyllung Kynrad hap pynbiang ïa ki kmie. Long ba kin ïasuk suk ïalem mo. Ha ka jingshem jong nga 2 snem nga shu thih ha jingthih. Nga buh ka jingkyrpad ba kin ïasuk suk ïa. Kin ïa noh synñiang lem pli katba kot la ka bor mo. Shong kyrkhu ïa kane ka video na ka liang jong nga kum u chairman jong ka We Are Muiñ Foundation. Nga buh biang ka jingkyrpad ha khmat ka burom ba sbun jong phi ki paidbah ba phin isynei lem ïa kane ka longïing. Tai tai kyntien, khublei shibun.